Kristan ni perkat ba man la ka jing sngo ka ba phla ka jing pos new ka sur la ni ka bor ka ba ikumba ka long ka ba kenjaman sim ka David ka ba wan na ublay henry ka jing tho ba khut ka ai ka jing maham ka ba khia shisha ku ba tam wat junget pathar ya kitu baro ki ba ong ba ki don sim henry tu da tenju ya ki ban shem lada sim jongki uwan na ublay nakashiti baningkong jong Yohanes kala nong ka ba saw dekot ka baningkong hakiwe bat ki kentien baro ki sim ki long sim ba khun tungin ya penbait ya kani da ka pasay ka baningkong ka jing tho ba khut ka pen babun ki sim ki la ban kran tang ublay ka Bible ka kadaw shay badon bun jat ki sim kum sim ublay Genesis kala nong ka ba ningkong dekot ka ba ar ka kendo kala long ka ba klemdur bat ka ba suda bat ka jingdum kala tap klub ya ka duriaw ba sim ublay ula ki halor ki sim baman nakakita baningkong jong Samuel kala nong ka ba khanriw dekot khat saw ka ong kumni ti sim jong utray ula mino na usol bat sim baman na utray ula pensatya ya sim ubathok sim ubathok nakakita baningkong jong usim lanong ka ba arpuar dekot arpuar bat utray ula kli ya daki kibut uta ula pai ktin ngan lej bak bat ngan kela sim ubathok haka shintur jong kinong yathu lupa jong baro kumta utray ula jubab pidei ban shukro ya bat penla kiken bat le kumta ki sim ki balle menle yathu lupa nakikam jong ki apostol kala nong ka ba khan riu dekot khan riu hakawe ka sngi kat ba ngidangnya lecha ka jaka duai ngilaya kendu ya ka khna shakri hakabala shong uksud ubak penkran bertong yaka kala kamai shibun na ka benta ki kenra jongka da ka balle menle yathu lepa ki sim bajikor naka kitab jong Leviticus kalanong kabakhat kandai dekot lai phuwe wat julet chikinong kran bertong ne ki bajikor hey wat julet wat ki yo ki pentinget ya phi manga ngalong utrai ublay jong phi ki sim bam khut naka gospel jong Markus kalanong kabaningkong dekot arpulai markumta ubreu ubasyong sud ula wanrong haka sinakok bat ula kerkat kumta habadon ki baong ngayo sngow ya ke baken jaman sim lani ngalayo sngow ya ke sur kamut hi ba sim ba khut ukran wat kik sud ru kila ban pen kaladur yaladi kabaar uksud uit banle menle kum sim upol bakhut ai ka jing maham ka baklan ha ka jing tho bakhut bat an lengo le namaru wat usoitan uriam yalade kum angel ka jing shai nakashithi baar jong Paulus shaki Kristan ha koren klanong ka bakhat we de khat khat saw kane kamut bakik su gila ban perthu bot ya ka jing thu lupa ki jing pos new ka jing pensle ki jing khi baphala bat ki jingkular ban penkon day nakani ka daw badon kinong ya thu lupa bat ki breu jong ublay ki ba pendon kam ya ki sim ki ba iri ublay henry kim day na ublay kabalay sim ba khut jukran ha ka jingting ne jingkulmar ka Bible ko ong namar ublay long ublay ka jingkulmar henry jong ka jingsuk nakashithi baningkong jong Paulus shaki Kristan hakoren kalanong kabakhat saw dekot lai pho lai
Kumta, haba sim upen poi api sya ka jing syap ting, ka huri hura, ka jing sngau lengo, ka jing bom suk sim, ka jing bom sngau don jing mut, ka jing perta, lani, ki jing ya thu lupa ki ba ya persya ya ka jing tho bakut, kata kam day sim bakut. Sim bakut uwan ra ya ka jing suk, ka jing syai, ka jing kut, ka jing ko ngu ya ublay, ka jing kela ka ba shisha, bat ka jing sngaurin. Uno sim ubaya le persya yakini ulong ubabakla. Kabasaw, ukris hi ulamaham bagi mensim bersyukur kinmi. Ujisu ulaong kumni. Naba kin ya pau belai ki mesaya bat kinong yuthu lupa lamler. Kin le bun ki dak bat ki jing pela ban syukur ladala wat ya ki balajit. Naka gospel jo Matthews kelenong kaba arpu saw dekot arpu saw. Kani kamdei syapang tang ya ki brew ki barit pat. Wat ya ki tu ki balajit. Ki ba perkat bagi long ki ba klan haka jinget. Kila ban sya syukur. Ujisu umaham yangi ba ki kamba kabor bat ka jing sngau bakenja mensim kila ban wan nak telong kababakla. Kabasan kumno bantip ba mensim uwan shisha na ublay. Kabalang kahikai saw teli kidak bangila ban syanya. Mensim uba wan shisha na ublay menjur bat ka jing tho bakut bat ka jing hikai jong kabalang Katolik. Mensim bakut la banyale persya ya ka jing shisha kaba ula penpau. Uyalam sya ka jing kut, upenmi ya ka jing suk, ya ka jing kulmar, ukedau sya ukris, sya ubriu ublay. Unu mensim uba pendon buram ya unong yalap haka jaka ukris umday mensim bakut. Tibalay kani ka kubor kalong ka kerki bangin tip mentah. Mentah ngi ki briu ngi khot ya ki mensim jong ki apartemen ka kenya ka khan ki jing itnat ki jing eubi bapela ki mensim duriau ki bor bare bat ki jing yo ipau kum mensim bakut. Baro ki ki bapela ki wan na ublay. Kat tu kat ni ki day ki jing pengop jong uksut ki bapong da ki jan kristan bat bu nangi ngingop haka. Ladang ngim tenju ya mensim tenju yangi. Baro ki mensim ki bakran haka kerteng ublay ki long ki jong ublay.